Lionel Messi ulas dang yelek kai ha ka FIFA World Cup ha usnam hajan riu ka World Cup bala pelong hapo kari Germany. Ha kata kapor Messi udang dong kumba ka prasnam. Henry wadda ka prasnam ulala ban assist bon peli ki ball bat ulayok ro ban thap ye ga gol. Kani ka jing yelek kai jong Messi ha ka usnam hajan riu kala ro ban pen kemen om tang ya ki kenhun ki jongu Henry wat dia kari Argentina barok ko bai kila kemi lenti ba Messi boy kham shakaman. Kumta hau arja chpeu ka Argentina kala boy shadow quarter final. Henry hangne kala sa rem penban ha ka Germany. Cisin ha arja khasau. Messi ule lambiang ya ka Argentina hadok bala boy shaka final. Henry hangne ro sacisin kiram iweilanot ya kari Germany. Hapten ka jing sa rem jong ka Argentina hangne Messi ulayo ya ka golden ball kum player ubabhatam ha ka tournament. Kat bahau araja ka pra ka Argentina kami no tang na ka round 16 namar kamla ban pelem ya kari France. Kat baha usnam arajar paar Sachin Messi utau da ka history ka ba khrau tam ya kari hado banda job ya ka World Cup perca ya kari France ka ba lapelong hapo kari quarter. Kane ka jing job jong kari Argentina hangne Messi Sachin uyo biang ya ka golden ball bat hakane kalong ka wei na ka jing job ka jong ka jing job ka ba khrau tam ha ka jing ye lenti ka jong Messi. Tong ye page menta usnam Messi uya lambiang ya kari Argentina shadow ke final. Henry umjus nyoe dada usarem namar ula keren lupa ka jingjob ka jingrem kadon. Henry ula pen ibiang Sachin ka jinglong kum unong alam uba trestom nando basdang hado ka bakon. Kumta ka jingya lenti jong Messi hagin riu tuli ke World Cup om tang ka jingale kai jong Henry ula thau sibon ki record khamtam ula pen kemen ya ki million ngut ki nong eat football leng ba ka jong hakane ka perthai. Na ka liang ke ba ki khmi lenti yo le se ka dei kane ka last World Cup jong Lionel Messi. Ado menta sem ka jing pe pena na ka jong no niem na po kari Argentina banile kai. Kawai ka kenten ka bak tak sisa da ki million mut ki nong it football ha kane ka sla berthai ba Lionel Messi ulaong. Banga sem la poi berkhat ban long player bakrau tam ha ka history. Henry ka jingkwa jonga ka long ba ki bru kin mau yanga kum ubru baba. Kini ki kenten kapan ba Lionel Messi wat lada ucap bon ki trofi utau bon ki record upun kemen ya keperthai Henry ka ka ba ubu hakmat tam de kanam. Sa ka wei ka jing pensisa ka ba omla banlen ba Lionel Messi unne junom kum wei na ki player bakrau tam ha ka history jong ko football. Khublei sibon khublei Lionel Messi bat khublei ro ya phi ki pek ba ki bala ya pek lang ya kane ka jing ya lenti pa phalla tam jong Lionel Messi.